Dap da ke sungu iblai sai sien ba ne ka por ya ba ngala ban wan pat saki yeng ke jong pi lang ba ne ka khubor step aga ne ka sngi ka bamenta bamenta ngi don ha ne ka jaka hamadan kur kalang ne po boy rembong ka jipen kre sha sha ga dang ya but shibit in yalong ne ka jeseng ha ka por sanbaji janmiet ha ne ka jaka bala shai ka sngi ngi don artli ki jeseng but ha ka sngi traru artli ki jeseng kumba filai ha ka program tengi dap da ke jing sungu yu blai bat na ka benta ngi sungu ru na amta ke jing duai ke jing kershan ke jong pi ya ka fila duai jor ya ka fila duai mo shau trai ba khnang bangilaan pelong ne ke jeseng ngi ai ngo sha yu blai ke de ke jing duai ke jing kershan ke jong pi ya ka bangila ban sedang ne ke jeseng shibet bat ya ka bangin yo ban yalap ya ka kerteng ke jong Jesus Christ ai ngo yu blai sha ya ke ne ka madan ai ngo ne ke Shillong ai ngo yang ni kajing pen kre baro but ha ni ka por nga kwa ban invite if you say sin ba pinwan siya ni ka jeseng but nga kwa ban yu ev na do shibet ka ministry ke jongi mo kala pen kre ka ni na ka benta jong pi wan ba finyo amat ke jinger khu wan yalam ro ki ba pang bi sitam utrai u jupen khia na ka por ba da piwan na ka jinget ha ba piwan si sha da ka download ka basliang utrai un le bi ki kamba u jisu de u jo menen menta shabam jikot kombo ule men shwa ule ro hado menta kiran sibun ki testimony ki kabangi ju pelat naga tayo shkatayo komno bo try open komno bo try open khia komno bo try ule ki kamba ki kampla gi jango badeng tawan daga donut ka ba snow trang si daga donut ka ba snow sliang si shawan daga donut ka ba khmi lenti ki kam gi jong blai ya ki kampla gi jango ba ngangai utrahi un pen thamai ga men sim gi jong pi un pen thamai ro ya ka ta ken ka met ka phat gi jong pi ngi utrahi pen khia abet utrai jungi di utrai bo pen paulo jong ka bor pen pau ya ka bor ga jong sai sin ha ga jim ga jong pi par ga ga prothe ga ni bo ni utrai bangi shakri udai ushi sha but udai ubala ban le ki baro par nga aingo yo blai ba ka tin ga jong blai ni ka por nga don ban kren ba ka ta long na ka gospel ga jong Matthews kene ga lenong ga ba shipo kene de khot ga ba arf khundai ter mo ka ong ba utrai unyo wat i ka ki nyu khli gi jongi wei pui nyu khli jungi utrai utip udan nyo ong ka tin ge jong blai ka ba mut utrai umde tang bu tip ye ki jing e ki ba kraw ge jongi ne tang ki ta ki jing ele ki ba kraw ge jongi utrai utip wat ye ki ta ki e ki barit ki jing e ki jing kendo ki jongi ha ga jim ge jongi la ga da ga de ga yin ga sem ge jong pi la da ga de ha ki kam ki jam ge jong pi ne ha be de ki khon ki ti ki jong pi ha ga no ka benta ga jim ge jong pi ka de ka ta la da pi don ka no ga jing e kam de tang ka ta ka ba he rewat kita ki barit ru utrai utip lut naga benta ga jong fi wat inyu khli perkhat pi udah nyo ong ga tin ga jong blai ka bomot inyu khli di baritam ha ga mat jong breu mo I wei I strand ni ta I wei inyu khli I dai sha I barit na I baritam ang kwa abanang fi wat la da ka de ga jing ya sham ga jong fi ga ji kendo jong fi la se fim not binya tho breu ne fim not ban pentip si breu mar ka long ga barit ne ka ta ka wit ha ga men sim ga jong fi ka wit ha ga do not ga jong fi re utrai utip ya ga ta utip le na dong se dong pi perkhat ya ga fi mot dor ya ga fi mat ya ga jim ga jong fi wat ya gi nyu khli ga jong fi utrai nyo ba nga tip ya ga ne ga wei ba utip ya ga ta gi jing e jong fi baro ba nga dua ya ga ne ka por ba utrai he un le ki kamba ga jim ga jong fi ba utrai un le ki kam ki ba kraw ga jim ga jong fi onum e no ka babel ka ong hang ne mo wat ya ta gi sim yeng ta gi bu jude tang arpisaru uda pen biang uda tip tik ya ki mo wala da ka hap ko we ga sim yeng ru utrai uda tip ya ga ta kamot ki AK baro kamdei ka basu ja klem ka jing tip ka jong blai ki AK baro ki ja bo blai udah tip bet ka wei pok wei tadeng tala dai de ita jing e iba kumno ro ka abnong fi utrai tip lut na dong shadong bo da nyau gi nyukli ki jong finga ju ong bahai kata na ka por banyak e ka bangi tip ya lade utrai tip khambha ya ngi tadeng ta ka leno e bangin kuslai na ka bantai lade ngi ka leno e ka ban susi na ka bantai lade na marhabangi kuslai nam tai lade ngimla ban le tadeng tau de utrai bu kuslai nam ta jungi de utrai bu yarap yangi tadeng tangim la ban yarap dala de dang tu chiong ko bang oblay yarap ita ki yarap ilde ngajo ka tala dang ila ban yarap yalde tangim don kam hiru ya oblay namar bang yamla ai ngim don ai mau jisu ong kata klemanga phimla ban le ngitip ya kata ka jisha klemu jisu ngimla ban le ai ru am tadeng tau utrai de mu bala na dong shadong
Bible ka kren syai kata Jeremiah lai fu arga dekat ke bar punyo ong ngalong trai bleh lor ka dok baro hatu dan ka bamlabat nga habang puli ka kitin jom lagi I kata mo naga gospel jom Matius tulong khat kendai dekat arpun reru ka kata ki ek bamla abadu breu ki long ki bala abadu bleh u breu mla Abraham tara kitin jom bleh gong tadingi shania u breu long bala tim uta u breu shania ha u breu bading ta Jeremiah tulong khat nyod khat benyo gong suk uta u breu shania u trai baru baga jing shania aju ulang utrai nahum gal naman kong rekhot banyo kong ba utrai ithuh ya kita ken ki ba shania hu pada ing ta lada fi shania hu trai nget hu trai ka thing jong blai proverb lai san kong to nget hu trai ka donut baro wa shania hala ka jong ka jing shempang tadi ta fi dan ka ka jing ka jong fi brat bi jisu umdai tang bang shu brat re udah terwa ong wan hanga fi baro ki ba that ki ba khia ga jingkit ngan pen jam ya fi lada fi dan kita ki jingkit Matius nomor khatwe de khot baru pra ong wan hanga pi baro ki bathai ki bakhia ke jingkit ngan pen jam ya pi mangatip utrain pen jam ki jingkit ki jong pi nama daladi ladi finomla ka kut bi tang ha kata ka jing perkhat ke jong pi kan kut tang ha ke jing khuslai ke jong pi baganang pen khuslai shu ye ke jim ke jong pi barkata kanang pen jenjar shu kala pen pang se ka met ka phat ke jong pi pafila khuslai palat ha men sim ke jong pi bagi jing jong pi ru le se kanang pang shu kanang pen jenjar shu ye pi dei takan ma bu trai utip Lada utip wadi nyuk klik jong fi kamu utip ya kita ki problems ki berit jong fi am utip lut ka ba heli tu utip hai takade ka tangim dan kaman khuslai ka jim ka jongi tadai tangi pelong ni ka jeseng wan ngin yo ban yelek kemen ha ni ka jaka wan man mat ka bor ka jong trai mor trai utip ya ki jik ka jong fi utip ya ki jile fi wan ka donot ka ba kemen ken ma ka brio ka pang mi isnam khat arsnem ka klem up bo jisu unwan shaka ying ka jongka kalawan mare bran shaka ka jaka ka bo jisu dan bal habakalawan ka donut ka batrang habakalawan ka donut ka basliang ka syok ta tangi ter miang jan bat kala yok khia ka yok ta ir miang jan jisu bat kala yok khia wan shaka ni ka madan nga ko abandong ifi wan ka donut ka batrang wan ka donut ka basliang pin yok ta ir trayam bat pin I ba ka bor ka jong blai kan wan api bat fin yok khia fin yok klan asis dan he na kita ki jing pang jing stom jing jing le baro traun ai fi yang ta ka jing suk ka palat ki jing shempang baro un temo ta ka jing suk om ko ma ka prthei ka ai un ai jisu yang ta ka jing suk ka ji im jong fi ka ko ban doi ni ka por nam ta jong fi trai nga ai ngo em ni ka por ka ba kodor ya ka ba ngayo trai ban ya kren ba ni ki khon ki jong me Aduai nam ta jongki ki bapang shitam pin khia fin kot fin klan ka men sim ka bapang ka bakta ka men sim ji sha ka ba jinjar ka ba sat baro kita ki men sim bam kot ki men sim jing dum ki bate ki jim jofi kin da kut na begin da kinria no baro ha ka kertengu Jesus Christ ba fin yo ka jing palat fin yo ka jing pin khia fin yo she ka bor ka jing pa slap men sim ba kot ka dinga jong bleng ka snow kat bangadang duai ka dinga jong bleng ka parang ka met ka jongfi ka da tang jing dum jing le bor khat hallelujah fin yo man tai ka jing pin khia yang ni brio bakot yang ni brio bakhia yang ni brio balai lot namar ka dinga jong play ka thang hallelujah trai pen khia lag jong brio ki jong me ha ka mat ba ga men sim nga duai nga ngai nga da hukum ki bor jing dum baro ha ga gertengu Jesus ki kan ria no amen but amen trai ker khui fi ngin se sham shibet janmiet hagane ke jaka la shai ba la shi sngiru hangni hamadan kur kalang trai ndor kat fi ko bless you amen but amen Kektin ke jong blay ka angum ni u jisu hukum ong kilech ke berthai ban yalap ya ke gospel shaki ben rio baro ban ka de ta ya ka ba ngingi shib khiai ke ni kektin ke jong trai namar ka de ka hukum ke jo ban lech ke berthai ban yalap ya ke gospel shaki ben rio baro ya ka sedang shwan na Jerusalem Judea Samaria bat aduk ka bakut ke berthai bagi aingo yu blay da shishangi yo ini kalat sa shisien pat how ni usnam bangin pelong biang iya kani ke Jaseng Healing Festival kaban long hang thi hamadan kur kalang haga khatar khatlai ba khasautrik jong ni benai December no pra arajar arpusan kumka ministry ya where you people pinya wan biang shakti ke Jaseng ya ka bagi yo banyele ekmen banya shat kemen ban snow thu ru ya kata ke ketien ke jong blay bat ban priang ya ka nginget kini ke Jaseng kalong ya ka ba ubriu ni shem badu jisu ya ka ba u jisu nyok ban pet kalai ke donut ya ka men sim ya ka jinglong putrahi un ai ya ka jingim ke batmai ya ki men sim ki ba kodor ki ba trang ba ki ba sliang itu bangitip ya kini ka wai baladang ngingim yalap ya ka gospel but ladangim kok nguk ya kini ke ketien
trai ulapen kre ga jaka bat ngidon ga ni ga jing angnut ban bagi men sim ki bakodor kinyo ya ga jingkala ga bamot bakin yo ya ga jaka ya ga king ya ga trai ulapen kre na ga bentai jongi iwe baro bat ni angnut si shaba ni i ba ko pui ta ga jaka ga trai ulapen kre bakin dap da kita ki men sim ki bakodor ingat mengini pelong mi ga jeseng da ga jiket da ga jing duai bat ni da kerpat ya fir pen duai nam da ga jeseng begini i bak breu kinyo ya ga jing sham men sim ya ga jing kia nan kong ha ga men sim bat ngini iru ya ki kamba ga jong play ya ga bon pen khiaru ha ka bakin jado ha ki jeseng healing festival borosh ka tangi i ya ka kamba ga jong trai ya ga bo jisu pen khia ki ba bon pa ki breu na ga jing pang jing stam na ga jing shate na ga jing shakom na ga bor suai bor boman na ga bor jong saitan bagila yo pat ya ka jing pelaj na ga hima jong jing dom sha ga hima ga jing shai ban ngi ai ngo i play nam ta kata ngi khot sung bhai pi shi ga jeseng bat ka program kalong kumni hak arterik min long tang gawai ge jeseng hak ski thok ding bat kata kalong hak por san baje jan miet hak si sa jan ngin don artli ge jeseng gawai hak por shibaji steng no phai ski bat hak por san baje jan miet hak ski sa jan bat hak ski utra ngin don miak artli ge jeseng bat kata ga de hak por min step posteng bat hak por sau baje jan miet Keding tang ya wer ya pi ba pin poi shi kidi jeseng ya wer lang ki we de ki baying ki basam ki jong pi per jor jong pi ngin yo men lek men lang how try ha ki te ki jing seng blai ki jing so long kat ba pi ngi da kemen do kata ba ngi ya wer ya pi I we pi baro ngin ya don lang ha ki te ski blai ko kui fi blai ta ko brom jing amen